ka jing ro nga U Blei sashisien namar ka jing play lat ka jing uyanga banderkat hapdeng jong pi bania salok Ka Ktien ka jong Blei wala ka long ka balang kodro ring ngin scam kan long ka jing kerku na ka benta baro ki Bishar skor ya kani ka devotion jong ka good news ka ba lapnia de ka khasi jantia Presbyterian Synod Sepngi But hakani ka por hakani ka khilmat na penparu ka jing songo ka ba kraw na ka benta ka good news but kumjut na ka benta kitu baro ki bden benta ban penbit penbiang ya kani ka recording na du ka sngi ka ban kong Monday hadu kani ka sngi ka ba khando ka sngi ba nyau jong ka sngi utrai nung kong na ai ku Blei pi wei sashisien ha ka kyrteng ka badan bordam ka jong U Khrist u belong nong pen em ban nong sius pa ji Tu Blei ka jing suk un kerku ye pi baro kinong snap bat kinong shashkor bat ngada kerpat de ka jing snowrit ba to pinya samlem pin ailam ye ka jing shai hakiwe ro na ka pin share ye devotion kam de tang ki jonga henry jong kiwe ro ki shakri ki jong Blei ki badan banta ban yasalok lyngkot na Ktien jong Blei namar ko ma Ka Ktien jong Blei ko ong bangi de ban long ka takshak ka ban ai jing shai kam de bing long ka taksharak apo ka shang na maling long kita kisara kapo ka shang ka pen ingi niyo jing tip tang ladi ngimla ban sami ki we ka pen ibing long selfish te ka don kam yingi bingin share ya kini ki jing jaslok na Ka Ktien ka jong Blei ha ki we ro ki ba le si ki bang judon por le si kim ju kwa ban snap henry da ka ba pi share le si kumno U Blei ukran yaki bat kala ban long ro ka jingker khu bat kala ro ban long ba kin phai no show Blei bat kin snow tho ba kala de ka por ki bikin kala ka bamun bat ngai scam unni usnem ajar po san long usnem uban long usnem jo ka jingker khu usnem uba U Blei un thau thamai ki yeng ki sem ki jungi bat ik jingim jungi kum ki khon kristan bi la shisha ban long kita ki bari U Blei o U Blei shim ko angi ban long ki ba hok ring prashang ban long ki ba janai ni snow tho ba ka jingim hang de ka parthei ka long shisha ka balan god bat ni snow tho ba ka jingim jungi ka long ka bamti kana tena kata daw ngi haban pengkre ba ka jing em ka jungi da ka bangin prashang ban im hok oi kini ka parthei ka bangi em ka dap shisha ka jing penshoy ka jing le ba ka jing tanju ki bahar kam na marngim la Allah ni don pleng ka jing le met ba mynsiem ni struggle shisha ka ta and ray habing yuad ya ka khmat ka jing Blei ngi pelut ya ka por ka jungi ban puli ka Ktien jong Blei ban duwai ngi la ban ham ngi la ban kalon ngi la ban sunto henry Usaitan ani ka parthei ki namla ban jabingi ngila ban im ka ni ka parthei henry wat ai bing long jong ka parthei ti ha ka ni ka por nga kwa ban yaslok pat phi na Ka Ktien ka jong Blei ka ban penshong nong rem na ka gospel u Mathaios ka nong ka ban yo ka khot ka ban kong but katu kat ni what Bishar bo nam Bishar phi na ba de ka jing Bishar ba pi Bishar on Bishar phi ba de ka jingthmu ba pi theu on theu pat phi me uba arsap klau no shuwa ye ka khung na ka khmat jami hi kumta timin yo I bha ban klau no yo thniat na ka khmat parlok chame ka jingim kristan jungi ka dei ka jingim ka badap te ka jingele ban ngi ha ban ya ka takalanti ka bakhem don le si na preng jingi ban ngai scam ka wei ba ka wei karam pe kristan le si ki ban patlong kristan ni ha ban ya lang ba shibon ki jing shibon ki jing susi shibon ki jing tanju ba me ding ki yong ka jing em ki du reu saw ni la ban ha ni la ban kalon ni la ban suntoj ni la ban sha kan tan ni la ban sha pan rem ni la ban mat ki jing sha kran ben ki jing sha kan tho kan mau ba ki ne baro ki de kum shibanta ha ka jinglong kristan jingi hoi ban im ban long kristan shisha ka long ba suk rei ban im ye ka jing em kristan ka be shisha ka long ka be na marngi mat bun ki ki jing sha pen rem kham tam ki jing sha kan ben le ni ki jing sha Bishar na ka diang na ka mon kumba Ka Ktien jong Blei teng ong ba ka jing Bishar la ni ka jing le ka sedang nang kong na la yeng ti ni de ban snow tho ba kum ki khon kristan ngi ha ban ya lang ba kita na ma U Blei ro de kular ba shim ong ba un ai ka jing suk hande ka jing suk ni la ban yo tang na uhi hande ula kula ro ong ba hakita ke jing tanjo ki ba me ding hakita ki yong hakita ki du rio saul ne ki jing sha kren ben ne jing sha pen rem U Blei undar ran kal bat phi lada U Blei undar ran kal bat ni lada ngi yai phai ka khamat jingi shu mat tang shu hi te ka ni ka por nga ko ban kren khndian na Ka Ktien ka jong Blei ya ka ba kamat pedeng jo ka kalong wat Bishar
Namar shua bangin Bishar iwei ngide ban kan mai la jong ka jingim bat ngide ban kan mai la jong ka long ying long sem ka jangi. Namar nadu ko Old Testament hadu ka New Testament. Lapen scam bat la thoro do try Jisu ubalong unong pen im jingi la thoro ba wat Bishar na ba wan Bishar ya pi. Te hakani ka por ka jing Bishar ka dei ki e ka ba ubriu haban yai lang ba. Ka jing Bishar nadu ka sedang hayeng bat shadu shabaru. Te kumban suong no ka jing Bishar ka dei ki e ba ka ba ngi kum ki bre ngi haban yai lang ba. It's part of life. Ka ba ngim dei ban snow si ngim dei ban snow rem ringi di ban kan mau ba ka ka bla tho ha ka ktien ka jong blei la pendep. Namar wat utrai Jisu jangi ro usha pen rem usha kan ben usha kan tho wat usha ong ro ubel sabul. Tengi lele ki ba dap da ka pop ranjan bat ki ba le kita ki pop ki ba shirkai ki ba pen pharia shishai ka met ka jong utrai Jisu haba la pen rem yangi haba la kan ben yangi kam ju lele ngi hab ban yaisha ban ngi hab ban priang kumbo David ru upadiang habu ma de jing sha Bishar walau ma de katakan nong haban pediang tengi ru ka jo ngi haban pediang henry haban ngi kala ka bamut bat ngi yai ne kampel de ka perthei ka kangwang mau ka nu kampel ka perthei ka penrem ka nu ngi dei ban yai ne bat U Blei khnang bengila ban yo mat ya kata ka jingsuk bat ya ka burom ka jong U Blei on sepen pa ngi ba kita ke bekren ben ki ba Bishar pi kin sio ishisha ya kata ka burom ka jong U Blei ka ban pau hangi. Te habong ke jing Bishar ki don arjai shisha ke jing Bishar ringi pet ke jing Bishar ban penrem ban penyap ke jing long mynsiem ke jing Bishar ka ban penbha ban penbet ya ke jing im jing ki brio la ringi pet na Ka Ktien ke jong Blei shapang utu unong uparisi ubaduai mo U Blei uang ngate bom dan pop ngate ngam long kum ki wei ngate ngam long kum uta upen kesan baik ladi ba ulong ubri ubabha ubala lelut ikita ki baro but upen rem bat Bishar ki wei henry unong krong pat haba uduai shu Blei uyam bai do nut ulen yar uthap la ka jong ka shadem wangang along bri ba pop ubajat ubarem pi so tho thrai wat mangar wa so tho haba ki bri ki ba pop ki ba jat barem em kim judan por pi ban pe ya ka jing trot jing ki wei kim dan por ban pet ka jing job le nek jing sha job jing ki wei kim dan por ban pet ka jing plot ka jing duna jing ki wei na mar biki kan mau le de biki de ki nong pom ki beli ma de ka jing mab e bat ka jing siu spa de ka snam ka jong Jisu te komman shu ong no ba ni em man ka sngi ban Bishar bat ban lor ni ki wei ni suktanat bai kata ban Bishar ban lor ni ki wei ban kan tho ki wei ban pen tho bria ki wei ban pen snewi ki wei nang ta ban nganong kumno ban yelap khana snewi ki wei teng ki ba pli ki la kala ka mod ki la em ye ka jing em ka ba dei biang kat kum ka mon jo trai ban la pen tho bria ki la da phipet haying ya breu la suktanat ban Bishar ki wei la jakatre ru ni sotanat ban Bishar ki wei jing plot jing ki wei la hayeng ne bat ki marjan marparu ni sotanat ban ya shong krui kum tu ban lor ni nang ta wat la ki yeng Jingiaseng jong ki breu ne la ne hayeng maniru teng la sotanat ban Bishar ki wei ni klat te la de ba ni long ki breu ki ba ngi don ki jong ki family ki jong ngi don ki jong ki khon ngi don ki jong ki para ya ka bangim tip ba kalasha jungi kan long kum no tungin tepi kani ka wei ba ladangi smart ban Bishar ki wei U Blei si Bishar kam krawingi haba U Blei daladi hi ulong unong shna hukum ulong unong Bishar pen ban shem Bishar te ngi bun singi kani te ka jaka ka jong U Blei ngi shim ya ka jaka ka jong Blei bat ngi kloy ban Bishar re U Blei pen ban shem Bishar ngi kloy ban ma ukloy ben pau ka jing eat ka jong u yang ida ka usha yap halor ka ding phna ban siu spa ki pop jing re ni pat ni kloy ba te ben shim ka jaka ka jong Blei ngi ka do kti ka jing plot jing ki wei kata ka de ka jing long ka jong te ka don kam bha yang i kum ki rew Kristan bangi hab ban klet no yakini ki jing long ki barem ki jong ya ka bengin e no ki shadien
bakum mo news ne mathamai wan tung pen thamai ke jing mujib khari ke do no jingi bat kham tam ni thali bat meng shin tur jangi namar ka khilmat ka bengi bishar ki wei ka de ka khilmat ka bo blei un sajuba hakapor ka ya ka jingu namar ngim tip lanu bat tharai balai ki bari ki bishar ban kisku tana ban bishar ki wei namar ka wei de kisno hok e ka wei bingi sno biang e ka wei bingi sno ba ka yeng jingi ka dan buram ka yeng ka jingi ka bam jidon kumta ngisu tanat ba ban bishar ki wei le si yang ngaru hang ni ngam tip manu ba pe hang ni mo ngaru ngadon ka jong ka pas baro nang ngi don ka jong ka pas ka jongi mo le si kila ban don pe ni yeng la ni manu ki yong ni ka tei la ni utei ka jing im joki ka bakumta mo henry kisngo tanat ban kdo kti kim don ka man si manong ai ngo U Blei ba ite ikong Blajied la ni utei ubrio ulakala U Blei la penan kam shisha bat kibrio shisha ke badap dong mynsiem ba khoi pin yo i ha ki yo i kibrio ki ba pop ki ba jot ki barem ki la kalon ha ka jing long do la ni ha ki ni benta ha ki yeng em ki ha ka jaka bikin ai ngo U Blei ki no ni long bala kar khu ba ite ikong la ni ite ba U Blei shisha la penan kam kombo lo ong ha ka ktien ju ba wan ka benta ki ba jot ki barem bot penan kam ki bri ki ba pop ki ba po ki ba bitam de hang ni shisha henry ka ba snu siem la ding la kala ka mumut Lada ubriu la kala ka mudu la i ka jinglong ka barim ka jing ubriu la thau thma yu lada ja phiyo i yu hangnu ne phis dang ta bantu khana yu le se dukan sha ne restaurant ne yu na pi bin hangnu no phi hai pitte ka story jong te long kumno kan mau mo ka tu ka jing kan pen tho bria ka jong phi ka jing em jong no pet yo ka wan kala hal ka jong ka yeng na ma ubriu de ma ham tengi wat bi sharti yikiwe dapat bahaya dia. Nak tahu beliau sekarang skemang ni wong. Miu bar sap. Cloud no shua ya ka kong nak kemat jame. Kumta temen yo i bahaban cloud. Nak tahu shua ba pin kedau keti ya ka jingklot jikiwe ya ka pop jikiwe. Pet ya la dia. Pet yo kapa jong ka yem. Pet ya ki kon. Pet ya ki para. Pet ya ki kini. Pet ya no kinu ki dekot jong ka yem. Le si pila banong ni haying jengi nam lom tan ka klimat. Ka klimat ka pistang ban bishar. Bat ban kan thop ban penrem ya ka pop jong nu ki jing na jong kinu wala pin pat jule manung no kan sawan jia nama balai U Blei na jong lo yo sngo ya ka jing penrem ko jong pi wei tenga ngai scam pin kan mau ro ya ka tu ka jing thu khana phang kumno bikin lap ya ka kan thai ka ba klimar khmat bat ki wan bread wan Nylla me ka khmat Jisu ki pharisi ki nong tho kot ki ling do bat pitep ka ek u tra Jisu le udam bat ong nu na pedeng jong pi bom dan pop tu len them mau ya ka pi baro kimnut ki lek phai no laki jong ki lenti ki jong ki tingi de ban sngo tho ba ngim dei ban pen rem no namar U Blei un thau thmai ti yaki le sina ying jong ki dan ki ba pop shisha ki bla le ki kam ki bishkai bla kala kamut I mynsiem ki nadra U Blei hi ka yangi ong nyau ba ki wei ki kham ba ban ye pi nyau ki de jing sngo ret bi ki wei ki kham hok ban ye pi tinga ngai scam U Blei jong ka jing suk unkar khui pi wei but klem de penrem ya no le ne klem de kan thoi no kan thup lang yanga ta ka bangin ai ka buram U Blei ta ka bangin jong ya roi ka kyrteng jame trai bemela thau thma yu te U Blei le ne ka te ka bri tungi dubai long bala kar khui ka kyrteng be jame trai na ka banta ka khobor ka lyngkot bat ngang scam trai kan long ka jingkar khu na ka banta ka bi yo sngob ki bisha skor ka le si don na pedeng jong i hang ni ki ba yo sngob bat ki bisha skor ki bla ban kan tho ki bla ban penrem yanga le ni no Tribe nga duwa ya ka kyrteng ka U Khrist ka mynsiem jong ka jing Bishar ka mynsiem jong ka jing ben ka mynsiem jong ka jing kan tho to lao to loit no na ka jing jot khat ba ka do no jiki henry ai ki ka do no ka jong U Jisu bikinang ban sngongo ime bikinang ban ai ka buram shame habiki yo i yiki wei bikla kala ka mot habiki yo i ki wei bo bleu la panan kam ai bikin ai ka mynsiem jong ka jing ro bat kin prishlo ka ban shakri me shimti ko pa bi ngi wei pi wei ta ka ban ma ben kledi ki pop kin kang ji ha kyrteng ko jong Jesus Christ ni dubai amen